Te to paralok sa shisien ha kane ka por ngan wan sha phi lyngba kane ka YouTube channel jong nga. Kane ka por pat nga kwah ban wanrah sha phi kawei ka jingmut ka jingpyrkhat kaba ha ka jingsngew jong nga hi nga sngew ba ngi donkam bha ïa kawei ka jait jingshem lane ngi ïakynduh ha ka jinglong briew uwei pa uwei ha kine ki juk kiba mynta. Kata ka dei ka phang kaba nga kwah ban ïa share lang bad phi kum ki paidbah baroh kat kiba lah ban ïohsngew ïa kane ka jingai jingmut jong nga, kane ka jingkylli ha kane ka por. Nga mut ban ong ba balei ha kane ka juk ba mynta ki briew kiba dang rit ka rta ki la ñiuh lieh, ki khlieh la ñiuh lieh lut. Tang 4 snem 5 snem ki la ñiuh lieh ki khlieh. Te don ruh kiba dang rit ka rta ki khmat kim ïohi shuh. Ar tylli ki khmat ngi don. Dang pyndonkam sa kane nga ruh ïa lade nga. Nga sngewngoh bha, nga sngewbuh jingkylli ban pule ki dak lane ban suk ïa u ksai khynñiah. Donkam saw tylli ki khmat. Te kaei ka daw kaba pynlong kumne ha kaba nga pyrkhat ngi kiba dang khynnah ka rta ruh ngim lah shuh ban pule ki dak bad ban ïohi ïa ki jingthoh lane ban wat ban trei ban ktah ka shitom ha ka por ba dum mynmiet. Te nga kynmaw ïa kane ka jingshisha ba ha ka por kaba nga dang khynnah rit, dang khynnah samla, ngi shane sha nongkyndong ngim pat don light, ngim don light, ngi thang teng ngi sharak ba rit bha. Pynban ki kmie ki kpa tymmen ki jong ngi ki lah ban ïohi, ban thaiñ, ban thir, ban peh, ban tai, u kba u khaw, kumta ter ter ki nang ban trei ki kam kiba pher bapher, ki kam kiba rit eh ruh ki lah ban trei. Ban pynïit ksi, pynïit jynreng ha ka juk myndai, phin sngewphylla nga trai. Tang dei sharak ba rit ki ïohi i ksi jynreng iba rit bha. Kham rit ban ïoh thlak ksew thlak miaw. Ki dang lah ban ïohi ba thik thik. Wat kata ki lei ki tymmen kiba 70 80 snem ki dang lah ban suk ïa u ksai ha u thliew thliew. Te kane kaei kaei katkum ka jingshem ka jinglap ka jong nga hi, nga shem nga pyrkhat ba nga mutdur ngam dei u scientist mo. Kata ka lei katkum ka jingshem ka jong nga. Na ka bynta ka khmat hi nga sngewthuh ba ka dei ka ktah ïa ki khmat ka jong ngi, ka tan noh ïa ka power jong ka khmat ka jong ngi kaba U Blei u la buh. Ka dei ka light kaba nyngkong. Ka dei ka light. Kat ka bor jong ka light, ka jingshai jong ka light, ki tan lut ïa kine ki power kiba don ha ki khmat ki jong ngi. Kumta ka pyntlot ïa ka bor jong ka khmat ka jong ngi. Ngim lah shuh ban ïohi. Mynta khamtam ha kane ka juk technology kumba ngi ong, ka juk stad saian kaba mynta. Ha kane ka mobile phone lei lei ka da ktah haduh katta katta ïa ki khmat ki jong ngi. Bam jar ruh ha ka mobile, dih sha ka mobile, trei kam ka mobile. Ngim ju buh shuh ka mobile, ka la long syiem ha ka jingim ka jong ngi kum ki briew. Te namar kata ka daw ka tlot, ka ring ïa ka jingmut jingpyrkhat, ki ring ïa ki thied khmut thied khmat. Te dei na kata ka daw ka pyntlot. Bad ka la ktah lut ïa ka met ka phad, ka jingmut jingpyrkhat, ka bor met bor phad jong ngi kum ki briew. Kumta ruh ngi kloi lan ban ñiuh lieh khlem pat dei por. Nga tharai wat ki doktor kiba stad ban kylli kata ka jingkylli ka eh than ban jubab. Ki shem jingeh balei, na kano ka daw ba ngi bria ki khmat bad na kano ka daw ngi kloi ban ñiuh lieh, ki jynjar ban jubab ïa kata ka jingkylli. Te nga hi ha ka jingshem jong nga, nga shem ba ka long kumta. Te paralok phi sngew kumno? Te lada phi sngew kumno kumno ruh sa jubab ïa nga ha ki comment. La phi sngew dei kumno? Na ka liang jong nga hi nga sngew ba kine ki tiar ki tar naduh ka light kane ka street light lane kine ki tower kiba pher bapher ki ktah bha ïa ka jingmut jingpyrkhat ki jong ngi kum ki briew. Namar ba balei nga ong kumta, nga la shem hangne ha shnong hi, nga da shem, ym dei ba nga batai stad, nga shem ïa kata. Une u street light lei nga ïohi hangne hajan ïing jong ngi hi. Ngi buh hapoh jan pynthor kba kumto. Te kane ka street light ka ba direct hapoh u kba. Une u kba u san u heh hi kumjuh tang ba u khlem sei soh shuh shisyndon. U khlem sei soh shuh shisyndon. Te dei kata ka daw nga shem ba une u street light hi u ktah bha ïa ki mar rep mar riang bad ïa u briew khamtam. Lada phi shah hangto, nga teng teng nga ïaid hangto. Ynda la poi ryngkat, poi pyrshah uto u street light, ka heh kan san namar balei, ka ïoh bor ka tan ïa ka snam ka jong ngi, na ka met ka jong ngi kum ki briew. Te haba nga peit ïa ki jingthung jingtep naduh u soh u pai, ki jhur ki jhep, baroh ki jingthung. Na jrong ki bha pluiñ pluiñ. Lada phi poi shapoh pat de u la bam ksaiñ bam kruiñ shapoh. Te namar kata ka daw imat ka lah ban dei ka pyrthei hi ruh ki ong ki nongrep bapli ki shait ong ba dei na kine ki tower. Ki tower kiba laiphew jait laiphew rukom. Lada ngin shu mutdur ruh ka lah ban dei, kata ka long ka jingsngewthuh ka jong ngi kum ki nongrep. Te imat ka lah ban dei hi na tower, ki sniew kine ki jingthung ki jingtep, tang ba ngim lah ban leh ei, ka don ka jingpynbeit na ka liang ka shnong ka thaw kiba pher bapher ruh ba kin da wanrah shuh shuh ïa u tower u ban kham khlaiñ shuh shuh. Te na ka liang ka shnong ngim banse ban hap ai hi namar ba ka pyrthei baroh ka la pdiang ïa kata, lada ka sniew ka bha ruh ngim banse. Ngin hap ban pdiang, hap ai jaka hi ban thung ïa u tower. Tang ba na ka liang jong nga hi nga ong ba ka ktah haduh katta katta. Kaba nyngkong hi nga shem ba dei ka light, nga la ïaid ki juk maw ruh. Mynshuwa hangne ngi pat don light kumba nga la ong naduh mynne ha shakhmat. Ngi dang thang tang dei sharak. Nga kynmaw wat ban bai ki sim ki mrad sha khlaw ngi ba da ki, ngi shait ong sha nongkyndong ngi ba da ka tang musa. Lane ka dong musa ka tamatuk ngi ong. Ngi ba ïa ki sim ïa ki syiar khlaw ngi ba da kita ngi dang ïohi. Te mynta hadien nangta ki mih ki slide, ngi ba noh da ki slide. Te katno ka bor jingkhlaiñ jong ki ka ktah ïa kine ki khmat ki jong ngi, pyntlot noh ïa ki khmat ki jong ngi haduh ba ngim lah shuh ban pule ki kot ki sla. Lada ngi peit kot peit sla ki khih brip brip brap brap namar balei, ka la khlaiñ bor ka tower jong kane ka light. Ka ring lut ïa ki power jong ka khmat, ka bor khmat ka jong ngi. Te namar kata ka daw kata ka shu long tang ba nga pyni ka jingshisha khnang ba phin tip bad phin sngewthuh. Teng teng haba la long kumta ngim mareh bran bran ban leit sha ki doktor ban wad jingïarap. Te doktor nga ruh ïa lade nga la pyrshang kumta, nga leit shim noh ïa kane ka ïit khmat, doktor u ai ïa kane ka ïit khmat. Ka ïarap hi ïa nga ban pule ki kot ki sla. Da kane nga hap pyndonkam noh saw tylli ki khmat, ngi hap extend khmat sa ar tylli ki khmat ba ngi lah ban pule ïa ki kot ki sla, ba ngi lah ban pyndonkam ha ki mynta kiba pher bapher. Da kaba ngi extend sa ar tylli ki khmat. Te paralok, lada phi sngew, phi sngew kumno ha ka jingsngew ka jong phi, sngewbha sa ïathuh ïa nga ha ki comment ki jong phi. Te tang kumta, khublei shibun.